Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ki dor ba thymmai jong ka Airtel. Ha ka 26 tarik u Naiwieng jong u snem 2021, ka Airtel company ka la pynkiew dor na bynta ki mobile network bad cellular network. Lada ngi kwah ban thep lane ban recharge ïa ka Airtel. Kane ka jingpynkiew dor kan sa ktah ïa baroh ki paidbah kiba pyndonkam ïa ka SIM card Airtel. Kane ka jingpynkiew dor jong ka Airtel kan sa ktah ïa ngi kiba duna ka liang ka ïoh ka kot. Te mynta ngin ïa sdang na kaba kham duna dor sha kaba kham heh dor. Kaba 129. Mynta ngi hap ban siew haduh 155 tyngka. Kata ka mut ngi hap ban siew tam haduh 26 tyngka. Kaba 149, mynta ka la kiew sha ka 179 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 30 tyngka. Kaba 199, mynta ka la kiew sha ka 239. Bad ngi hap ban siew tam haduh kumba 40 tyngka. Kaba 219 ka la kiew sha ka 265 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 46 tyngka. Kaba 249 ka la kiew sha ka 299 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 50 tyngka. Kaba 298 ka la kiew sha ka 359 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 61 tyngka. Kaba 399 ka la kiew sha ka 479. Bad ngi hap ban siew tam haduh 80 tyngka. Kaba 449 ka la kiew sha ka 549 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh kumba 100 tyngka. Kaba 379 ka la kiew sha ka 455 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 76 tyngka. Kane ka pack ngi ïoh tang kumba 6 GB. Kaba 598 ka la kiew sha ka 719 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh kumba 121 tyngka. Kaba 698 ka la kiew sha ka 839. Bad ngi hap ban siew tam haduh 141 tyngka. Kaba 1498 ka la kiew sha ka 1799 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 301 tyngka. Kaba 2498 ka la kiew sha ka 2999 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 501 tyngka. Te mynta ngin ïa peit sa ki data top up. Kaba 48 ka la kiew sha ka 58 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 10 tyngka. Kaba 98 ka la kiew sha ka 118. Bad ngi hap ban siew tam haduh 20 tyngka. Kaba 251 ka la kiew sha ka 301 tyngka. Bad ngi hap ban siew tam haduh 50 tyngka.